Naka jingla ban penmi ya ka khubor halor ka jingyo tam jong ki pajba ya ka met yap jong ki moj ka bala pau perthai ha ka no phai sngi jong ka khat ar tari gunai lor arja arpusan hadin bagi pajba kila ut ya ka jingsma iutung hadin bagi nongle kambian kila one bread harut surak kala penlong yo Shillong Mail ban bot din ya ka khubor ha ka jingya trai lang bat ki pajba Haga jingla ban yo e jing kersan na ki pajba jongka Thaiñ Pynursla ki bang nginom pen pau kerteng la ni pen pau dor yaki la yo ban lum bun ki jing tip haga ban ningkong kila pen sngow ya ka jing sngow diaw na mar ka jing kiu dor jongka dot Masi ka ba maki na kapor sa kapor ki long tang ki nong pej ba ki brio ki bedai ki high level ki yo ban khayi be an ya ka Masi kan thop ka moj sa Bangladesh Kumban supen kan mau lajan bun sin nakaliang ka channel kalala ban sei madan halor ka Ïaid lajlan ki nong shalan Masi syodo ha ka jella na ki kendon standard operating procedure SOP jong katanat animal husbandry and veterinary department jong sarkar jella bat ban susiu pat da ka khajna ha ki surok ki badon ha ki kendong konstrat jong ka ribhoi kata mar shuyo rung na Assam khnang ban sok ban penpoi sa Bangladesh Naka jing tokit hi lalap bayakane la penyat da ka kenhon jong ki nong le bian bat ban kam ya la dia kum ki dekhot seng balang ki ban nut ban thau khradap nadu naka snong siang ter sa bhoi rembang bat ki dan ki bayat na dan bat mi sa nong po Haba pai pat halor ke ka bangi dang shuyo ban lum ki jing tip kata ha ka baya dei bat ka Thaiñ Pynursla ki pajba ki badon ya ka jing sngo khia ba ka jing trang jongki ban pendu ya kini ki kam jongki high level ki la ring video ha ka por bayat ki Trok kit Masi bat moj bat ka ba ki lia thu ba ki ni ki Trok ki ya Shimiet ka ba ki sedang na laj dengkot ter sa nong scan no wet rewind ka surok lenti mau lenong syadu seperdiwa Haka jingyo ya ki video lala ban yo I kumno ki panhap ya ki Masi na ki Trok jongki haka por baki poi ha perdiwa kataswa bakin shalan sa Bangladesh. Nakaliang ki pajba ki balaya rap ya kani jing bot din jong Shillong Mail ki lapen sngoru ya ka jing bitar bat katanat pulit kumju ya ki BSF ka baki ong ka jing don jongki kum ha Pynursla kam don jing mentoy namar kim khmi ya ki kambian henry ki dei tang ki nong petkai. La ban chupen kan mau hang ni bahaka lai phau tare ujel liu araja arpusan ka jing slur jong ki negi brio ka pau bat ka jing start jong ki da ka ba ki la pendon kamru da ki kali kit courier bat ya ka ni la lap da ka komso ha ka por ba ki let pan khenra barjala ha integrated check post ha berni hat Haba Thien, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata haba thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya